Bagi priang sopai pi baro sya katuk kubor mata kajanmit syaban pai ki kubor ki babnya ini pe choi kimat kongsan ya so uba Roni V Lingdo sya ka NPP kapen I ya ka jingkala ha kasan partai amdan kinu ki jingkala sya ki MLA bathamai ong u president ke NPP u Konrad ki sangma Kintaj Menteri Rangbak Kejela halor kamat men penyar ha kajing bun beriu hadian kajing penyaso unang yalam kesang Kongres syak NPP. Bat yat syaprang kajing penkre Kejela yak National Games. Ki kubor ki babnya u MLA berim jong kasang Kongres uba Roni V Lingdo ulapan yaso syaka National People's Party haga jingalang kabala long haga yengsa jong Menteri Rangbak uba Lingdo ulapan tikna bala pendap lut ya baro ki jingdon kam kentup ya ka jingpin itu ha ulampang ka yeng dorbar thau an ulapan pau ya ka jing emer jingmut ka bajanai bat ki nong shong shnong bat ka jing angnut na ka benta ka roi kapar ka ba penlong ya u ban shim ya ka tekarai da ka ba kentat ya kanu ka jing shim kabu ne ka jing ete kular haba pediang buram ya u presiden ke NPP u bedai u Menteri Rangbak Kejela u Konrad ke sangma ula ong bakani ka jingkala kalong ka bakongsan na ka benta ka menlim constituency da ka ba banjur ya ka jing eteli bat kasan perthai ka ba pensyong nongrim haki paipa both the leaders who are, very, very experienced and, important leaders in their own capacity, they have both, understood and worked and that we need to work together. These are questions and situations which will unfold in the future. And Baroni has also expressed that he has not come with any preconditions. And Hamlet also, without any preconditions, has accepted Baroni coming to the party, realizing that it only leads to the strength of the party. U President ke National People's Party lani ke NPP u balong ru Menteri Rangbak Kejela u Konrad ke sangma ulapan syai ba amshim ladon kanu ke jingkular ne jing pentikna yaki MLA ki balapan yaso syakaseng habapan pau syakilat pathai kubor usang ma ulapan pau batang kawe ke jingkular ka balale kalong ban pentikna baki skim sarkar bat ki kampen roy kin poi syaki constituency jongki ula kedau yaki jing temu badang syan kum ka jing thau ya ka blok thamai hamau hati bat ki project surak haki constituency jongki MLA badang syuan rung thamai ringkat ki jing persyang ki balatmu na ka benta ka melim constituency ula benrap baki dukhat bathamai ki larung syakaseng da ka jing kwa banya trailang na ka benta ka roy kapar Hakajala. Of them have come with no preconditions. I was very clear from day one that it is difficult for us to give any kind of commitment on anything. So all of them have been very clear that the only commitment that they want from the government and from me as Chief Minister is a commitment to develop their constituency, the commitment to give them large developmental projects, to ensure that the different schemes are given to their constituency and to their people, and that is the only condition. Menteri Rangbak Kejela u Konrad ke sangma ula kentat ya ki jingkeno baka National People's Party lani ke NPP kabut ya kamat man penyar ha ke jingbun briu hadin bala penrung ya unong yalam barangba jong kaseng Kongres uba Roni Lingdo syakaseng habakran cikilat pathai kubor usangma ula banjur baka rai benrung kadai kaman sngobha bat kamdei ka bala penlong da ka jingtmu jong ke NPP ban penklan ha ke jingbun briu haba perkhat syapang ke jinglong menteri jong u ka ba prasnem kenti ula penpau ya ke jingla banya kun jong ka sarkar senrop lingba ki jing e bat ula penkan mau biang ya ka jinga teli ka ba slam jong ka seng bat ka jing IT lut ha ka ban syakri na ka benta ka jing mentoi ka jela. No, I think it's not a question of wanting more. People are joining and are happy to be part of the National People's Party. And so, obviously, we welcome when people want to come in. And I've been very clear from day one to all our coalition partners that we have been working together for the last 8 years now almost. And we have been through ups and downs to thick and thin. And I must put on record in this moment that our coalition partners stuck with us.
Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs Ubah Shakliar Wajri ula pentikna baka jela Meghalaya kalalong kabala krek ban penyat ya Kalimpong National Games. Ula ong baki Sports Association kila tereshitam ban ai jinghikai ya kinong yelekai bat kijing pentamai kila ya chakmat ban penbaha ya kijakai yelekai na kabentakan ni Kalimpong. Da kabaong baka ni kalong kakabuk siar. Ubah Shakliar ula kentu ya kinong yelekai ban yelek bhakat bala bat penpau ya kajing snow camp bat ban pendap penkrek na dong Shadong hakapor kababyang kanang ban kentiu ya kijing yelekai sport hakajala. My only message to our athletes is, since this opportunity is there for all of you, make sure you work hard. That is my only advice, because this is a great opportunity. Maybe through this platform, you can achieve all your goals. That is what all your goals that you have. Kidukhat jongka sang Hinyotrap National Youth Movement lani ke HNYM bat jongka Hinyotrap Youth Council lani ke HYC kila yo bat shipongut kinong bala barjala ki bamdan ya ki kot kisla ki babyang hapo ka jingalam jong presiden ke HNYM bat ki we kidukhat hadin bakila dep ban bishar binia ya ki kot kisla kila pen phaino ya barok kita ki barjala hadin katai kaseng kalai kendu bat officer in charge jongka Umsning Police Station hakaba kila pen pau hau shapang ka jingbun jang kinong bela barjala ki bambiang ki kot kisla kila kenturu ya ki bor badai kmi bakin perking ya karukam talasi jong ki habanihat infiltration check gate ban pentikna ya ka jingpai bnia na ki pulit bat kumju ru ban penshisai ki labor license ban yada ya ki hok jong ki trai muluk bat ban penne pensa ya ki an ki kanun ki kot kisla ki jongki ngilap ba kidon ki bana pedeng jongki ki baladon ya ka labor certificate napo ka labor department kat kum ki kendon mah te ya kitu ngilap hak bakin lek te hande kidon ru na pedeng jongki ki ba kimpat yo setia ya ka labor certificate ki dangdan tang ya ka receipt mah tang ya ka receipt te ade ha lor tu ka benta ka pelong ini ya kini ki prangut ba ngin penpai biang ya ki syaka jela lane syaka jaka ka ba kiwan. Kidukhat ka Provisional Town Vending Committee kilai kendu ya CEO ka Shillong Municipal Board UPK Boro ha office jong ka Urban Affairs ban penpau halor ka jingpen slam ban ai ya ki Certificate of Vending syakinong de madan. Kita kinong mikmat na kiseng kinong de madan bakentup ya ka kong Angela Rangat na lor ki weipat haringkat udukhat ka KSU uba Ruben Najiar kilawan manishim benta ha ka ni ka jingelang. Idukhat jong ka PTVC EE Chen ila ong ba ka jingekren kalalong ka bayad bet da ka jingkular ban ya trailang ha ka jingsuk pat ban but din ya ki jingkular ha ka te ka jingelang ka kantin ka meeting yo ngasung tenat kin baki ai long ki kran be ka jingsung tenat lang ban ni bat ki long ye de long ye sung tenat lang ta kisa na makidon kitu ki bre ki bampat yo te ya ka si ubi te ngala ngil de persong wi kitu ki ong mentakong te ngin pala ban le ngi sakot ngin penlong biang ya ke meeting pandang ila de ban penlong be ke meeting ingin sa pelat kini ke marok ka Earth Tree bat ka Giant Hills Autonomous District Council kila soy ya ka Memorandum of Understanding na ka benta ka jingshim kia ban thung ding hado South Host nem hakaleng ki jakalum bat jakathem jong ka Giant Hills lapan ya ka ni da uba HH Mormon hakabala donlang ru director ka Earth Tree uba Sunny Don Kupar Mauyong ubala maham ya ka jing penjat ya ka Mariang bat banjur ya ka jing don kam kirke ban pen bahapat ya ka nakalyang Chief Forest Officer ka JHADC uba FW bla ulaya ro ya ka jing temu jong ka council bat ula banjur ya ka jing don kam bantung ya ki ding bat ki tiu ding ale depan ji kan ni HDC bukan ni penem kanding tinong som tinong yang jeng tiaw ro ko wi pen apel di district ke yes go bes penem kan ni ding go danglum le senai di kenor di pelong di cuki ko minta aslam nek ki gamar so sansnem ndai le senai di sapkat di jengin nek du aresnem ke daw tok yo mending di he terus ke ni ke pere ko so hafnem man ko biang ba Kidukot jong ka Union of Sandstone Crusher Pick-up Auto Truck Association kila penlong ka jingiki bat khangdam ya arteli ki kor teliat mau ki bala pentrekam da ka company na ka benta banshna ya ka surok na nongstoin wa kaji bat nongstoin kersai
Ha ka association kala keno ya ka company bakala KIB an ya ki mau bala dep teliat bat ki batmu man pendan kam manchna surak ka bakta apat ya kinong kai mau nasionong bat kinong trai parmau kinong kai hadin kilalet banya kendo ya deputy commissioner ka West KHASI Hills uba Garrett LSN Dykes ban le AA mardor halor kani ka benta udukhat ajong ka association uba mau kardor khars imle ulaong baka jing ujor ansa IT khnang ban kershan ya ka jing dawa ka jongki hadin bangli inspection ngidang lek menne sipang ta le inspection ngila khang no ibak lik ne ki company namar ba ki la supply be an ya uni umau sha ki local ki chongi ba ha pa ka West KHASI Hills war eastern west ru ngisngo ba ki supply ba west south west ngisngo ba ki supply te na kalian ka chongi kamut ba kemnesu ji kerpat meneng kong ngila lek insua ngidang kerpat dari mata kambesu ji kerpat ki maham ngjongi ni maham direct bejaki ba kimdesu ban le ya kene kam la bala ngi ngilap kemut ba ngi hab ban se ngi hab le da wil tipat udukhat jongka kenhun menteri ubalong ru unongelam jongka sang BJP uba AL hek ula kentu jur ya ka sarkar jilla banyakren halor ka jingbam yo tulap bala slam jongki nongtre ka Garo Hills Autonomous District Council mentala sapu arbanai da ka baong bakani ka dei ka jingle ka bam hok bat uba hek ula keli ba kumnu kinong tre ki im klem yo jingsiung bat ula banjur ba don kam ban le AA no mardor halor kani ka benta haba keli pat halor ka jing penjari ya ka administrators rule ula ong ba ka sarkar ka dei ban bishar binya thik pathik ya ka jinglong jingman bat ka dei ru ban shim ya ka rai na ka benta ka bha kamyat jong kinong tre. Here we have seen if we don't pay salary for 2-3 months, people are crying. I know how people can still surviving after denying the salary for the last 40 or 42 months. So that the government and the competent authority will survey on the issue. So whatever it is, fine to do the best for the benefits of the people, they should do it. For the benefits of the employee, they should do it. Ha ka jingi khi shong kalan mongor ka bala poi shaka arpawais ngi bala penlong daka NGEA ha William Point ka Garoland State Movement Committee kala yasnok tilang bandawa ban siuno ya katulap badang sa jong kinong tre ka GHADC bala yalam da u balkarin CH Marak kidukhat jong ka GSMC kilara ya ki plakat ringkat ka jingtho safe GHADC bat smai banya ai ya ka jingkershan papura ya kani ka jingki lapan sedang naduk ka nyau terik unai tung bat balanang penjur syu ha ka ap kandai terik unai tung ha ka ba kinong terai kila khanglat ya ki office ban terai kam namar ka jingbam yo tulap mentala sapo arbanai. We as a Garoland State Movement Committee, we would like to support to our employees like NGA. They are not getting almost 308 months till today. So we support them so that our CM of Garo Autonomous District Council and as well as our Chief Minister of Meghalaya, they should think that this is the serious issues that they should think for their salaries. Ya kamet jong uteseng M Sangma ubedai usap divisional officer jong katanat karep karyang ubala syarong ha ka ha wa ganol min ha kasngi ublay lalap na pelga wari tura lapenlong ya kani ka jingwat ka balai sngi linter da katanat SRT SDRF ki pulit ka arai mile bat ki pajba uteseng ula syarong ha ka ka baklan ha ka por ba udang temu banjam ya kawa ha ka jinglai syangkai lang bat ka yeng kasam jong u ha eden bare kumshi benta ban yo jing ithu na ka benta ka jingdon kam ban biang hakamet kapat kaseng KHASI Secondary School Mauplang kala plat patba ya ka jing hikai kickboxing na ka benta ki kenthai bat shinrang hapo ka jing senran unong pin hikai uba Royal Sun Lapang kani ka senjam ka thmu ban pin poi ya ki samra puli shaki kam ki ba pin mi jing mentoi bat kan pin kre ru ya ki na ka benta ka jing ele kai first state level kickboxing championship ka ban long ha unai lur kanong hikai ka belenda lingdo kala banjur ya ka benta jong ka jingya le kai ha ka ban pen bha ya ka jinglong renti ka jing shania bat ka jingya da yala de da ka bakentu ki me ki pa ban kershan ya ka jingya shim benta jong ki khun na ka benta ka jing roy bapura
school jungi bangin kot wa lat walanti baki bantin banora yang ni kickboxing ni school jungi kalong ba ni i bangi ladan kam ya kata nang mar baki kena kani kejuk manta nang ban sukle ka kot ding dan kam ba sports but kawai kani ngai limba ka ni sports ni baki kena limba jogani kickboxing kila ban kandan concentration self respect discipline but self confidence. Mentang ini apa ya kajing long jiman kasun beneng hatura kajing kriat kalong +1 degree Celsius ba kajing shit kalong +2 degree Celsius kajing skam ka haw kalong nyup sauna ka chespa ba kajing hap slap kalong r.kandai mm. Haba pai pat hanong ba shilong kajing kriat kalong kat kandai degree Celsius ba kajing shit kalong r.2 degree Celsius kajing skam ka haw kalong nyup hauna ka chespa ba kajing hap slap kalong 1.2 mm. Kat ba hajawai pat kajing kriat kalong r.4 degree Celsius ba kajing shit kalong r.2 degree Celsius kajing skam ka haw kalong nyup ana ka chespa ba kajing hap slap kalong 0.1 mm kala bandan kajing hap slap ba kajing tit upar tat aki babon ki jaka hatura shilong ba jawai. Syaban poi syaka bukut jang katuk kubang ini baby yang saya sini kimat pekongsan. Ya so ubah Ronnie V Lingdo syaka NPP kapen i ya kejing kala hakasan partai. Amdan kinu kejing kala syaki MLA batamai ong presiden ke NPP ukonat ke sangma. Kentaj Menteri Rangba Kejela halor kamat ban penyar ha kejing bun breu hadian kejing penyesok unang dalam Kasang Kongres syaka NPP. Bat ya caprang kejing penkrea Kejela ya ke National Games. Te Paulok atung ilapoi syaka bekut jang ketuk kuwajungi minta kejan met hadu meneh syam yang pilih syaka kesini ku play pi Paulok. नेटवर्क के माध्यम से जुड़ा होगा।